lai spa lai punril Hakakatang pa badukon badamansem bakoid. Amen. Ka jing e jung trai jing e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay. Lambat ka jing slog jong men sem bakoid kindan rangkat bad pi baro. Rangkat bad hero. Kohan men kopara ha u Jesus Christ. Ha kana ka step katayo ka bathamai. To kengen aingo yo try na ka banta baro gijing kurku gijing e ka ba phila yo pdyang na u ha kine ki sngi ki baladap kerpange mapi ki ba awan sebenta ha kane kerpret phila yo gijing e gijing kurku ki kerpang phila yo mat gijing e gijing jisu phila yo mat ik bor jong jisu ban mangiru ban kane ka parish klampep utrai ula kurku ula pe lakmi ula pendap ula penbiang ula ayangi baro kebangi dan kam. De mata kedau ha kane kelamat ko hanmen ko parato ken. Dipen ken mau yula de. Haman kepor, haman kesin kebangiwan sha kaduan kedupat ke junggu banterwa ye kane kamas ke bekoj. Ngi de ban pen ken mau yula de bangi long kinong pop. Namar ba. Lang ba ki pop ke jungi, lang ba ke jung duna ke jungi. Ngi pen jungai no yala de nau blai. Haba ngi jungai no now blay ni pendu no yala de ya kita gejing ay gejing kerku ka ba ula ai hangi den mata kadau ha kane kasngi kerpange berkum juru ha kane katayo ka bamenta ngin IT la de ho jisu ba mo un simti yangi un pej un kome yangi un ri un da yangi un pendap un penbiang yangi kham tame unang penroy ya kata gejing ej gejing sekri gejungi yau kumba menta kesngi ngerekhe ya kesngi buram jong Kamaria Magdalena ngin bot ikanuk sa ka jong ka ken banwat sida ayo try ha ka jong em jong e ba man la kesngi ngin ompej shano ne yakino kino henrei ngin pej tang yo try ngin wat tang yo try hadu bangin da yo la ne hadu bangin da sham yu bad habang yo abang sham yu maka ken khot yangi bangin ai telit telan yala de lengba ka jong e ka jongi de mata kadau ko hanmen ko para ha kan klamato ke ngin pa sutrai ngin penmap no trai na ke benta ki pop kisang na ke benta ki laj ki lat ki tam ki dona ki jungi nga pla hauble badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop subun da ke jing kat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da gijung le pala junga da gijung le pala junga da gijung le pala bakrawe junga namar kata nakarpa di Kamaria bukhoj kabaisa kate soti ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukut amen. Ko blais
to ngin ya duai akan kemas bekut ngiduai kerpang na gebenta ka yingasam jong i Arlington nongsek badi kong Anjda kurba bat baro kikun kikti kejungki kehnyangut obleun reun sumareki on aiki kejingkoi kejingkia kamtam na gebenta i Dolores kurba ngiduai na gebenta ka yingasam jong i Margaret Puwen bat i ba kro khadam na gebenta kikun kikti kejungki na gebenta kerpang na gebenta iwan da shisha puwen banyo gejingkoi gejingkia bat kumjuru na gebenta i penhun lang puwen ba in poisuk poisan haga jakatroy gejing i ai boblay try un rin somar un pej kmi yakibaro siying ngiduwai na gebenta ka yingasam jongo Paulus khadosau bat i Relinda Kharbani na gebenta gejingkoi gejingkia jongki med bat mensem bat kerpang na gebenta kajing imensem jong i Paulus bat i ba i Don Bok Lang i duai ru na gebenta i Michael Marngar ba inyo ya kajing kwa kajing thang kham tame i kajing kerku ke ba i don kam ha kajing im i duai na gebenta i Nesterling Mauriang Bri ban na gebenta kajing koi kajing khia kajing i kham tame ba kajing kajing kerku ke ba i la yo na ka retreat inang la shu ban em gajing em ka babaha i duai na gebenta i Molding Maunyang Bri i Biolin Nongkar bat sangut ki kon ki gajing ki mamakiro kinang yo ya gajing koi gajing khia akalang kamet pagkamsem utrai unang ri na sumar nang pe nakmi ya gajing don kam gajing ki bat kayeng gasem gajing ki ro koblei meuba ukon balakha marwei jongme ulapan khamti ha Kamaria Magdalena haswa jong ki wei pat ban penbena ya kejingmen paskha to ai ngi kerpat bada kejing ya sailem bat kanuksa jongka nginla ban ya lap yo kres ubaim bat bangin yo i yo basensyar ha keburam jongme ubaim bat basensyar rengkat bat me ha kejing long kawei jongomen simbakut ublay junam la junam Amen. Kaching puli na kashithi ba aru Paulos pukho chiki Kristan hakorin ko para kaching it ukres ka kanto yangi namar ngitip shay ba uway ulayap na kabenta baro namar kata baro par kilayap bat ulayap na kabenta baro khnang ba kito kiba im kinom im shu na kabenta yalade henrei na kabenta jong uta uba na kabenta jong ki ulayap bat lapin mi pat ya u tikumta nado menta ngin omnyaw yanu katkum kado wat lada menu ngilanyau ya ukres katkum kado menta ngimnyaw shu ya ukumta namar kata lada uno ulong ha ukres ulong ujintau bathamai kachinglong barim kaladu no hakmi lawan ka bathamai kaktin jong utrai Samdru pulai nabar nyospa safukra. Nyospa safukra. Yeah.
Kilet ki para jonga bada tua ki ngalet pai shuk pa jonga bada pa jong pi uble jonga bad uble jong pi. Utrai dan rainkat bat pi. Ka jing pule na gospel ba khut kat kumu Yohanes. Ka burong ame utrai. Ha kasngi neng kong jong katayo ka Maria Magdalena kala lech sa gachintap dang step rangap katba dang dum. Bat kala yo I bala weng no yaw maukang na gachintap. Kumta kala mare bat kala lech shaw Simon Petrus bat shaw ta wepat usunran uta uba Jisu uej. Bat kala ong haki kila shimno yaw try na jintap. Bat ngimtip hae kilabu yu. Kamaria kala yeng bat kayam habar ka jintep bat kadba kadang yam kala dem page shopo jintep bat kala yu I arngut kiangel kibariam le. Kiba shong hangta habaladan kamet u Jisu. Uwe hakli bat uwe ha gejat. Kila ong haka kokong balay piyam kalaong haki namar kilarano yaw try jonga bat ngamtip hangno kilabu yu. Maria ong kumne kalaphaiden bat kalayo I yaw Jisu ubayeng hangta Henry kamtip badai u Jisu. U Jisu laong haka kong balay piyam yanu piwat. Kalanang tharai ba day unong sumar per kumta kalaong hu ko ba lada pilara no yu yatu yanga hae pilabu yu bangan lech shimno yu. U Jisu laong haka Maria kalapai wakshau bat kalajubab ha ke Hebrew Rabboni kabamut ko nong hikai. U Jisu laong haka wat kso anga namar ngam palet kiu shauk pa Henry kilet shaki para junga banyatu haki ngan let kiu shauk pa junga baduk pa jung pi shau blay junga badu blay jung pi. Kumta Kamaria Magdalena kala let yatu hagisun ran nga layo I yaw try bad kala yatu haki bau kren haka ya kine ki e. Ka gospel o try. Señor, óyeme con Chris. Ko henmen ko para ha u try Jesus Christ. Kumbang itip mentah kasngi ngirakhe ya kasngi buram jong Kamaria Magdalena. Ngiti baha ka jengiem jengka sepang ka history jengka Kamaria Magdalena kadai ka briu ka ba u Jisu upen koj na kito kiksoj kiba don nyungut hapo jengka. Katangilap ha ka gospel jung Lukas kalau nong ka bapra dekot ba arte ter ngipule ngiyo I ba u Jisu ube nyo ngut kiksoj na kane Kamaria Magdalena. Nadu kata kapor Kamaria Magdalena kabud ya u Jisu ka lej rengkat badu Jisu kat syaba u lej kerpange haba u yalap ya ka gospel. Kamaria kadon rengkat badu Jisu habaro kikam baule menpendep ya kamon ka jong ublay. But day tang Kamaria yo le se ka ba ngila ban yo I khamtame kane ka gospel ka ba ngipule menta ngiyo I habaro sautali ki gospel. Habaro sautali ki gospel ngiyo I ba
ki gospel ki kren shapang ka Maria Magdalena. But ka Maria Magdalena kadai ka briu ka banengkong neng shap ka bala ban yo yau Jisu hadin ka jing mi pat ka jing u. Omdei ki apostol, omdei ki weipat ki senran ki ba yo neng kong yo Jisu hadin ba ulami pat Henry dei ka Maria Magdalena kabai kendu kabai yau trai hadin ka jing mi pat jing u. Kerpange ka gospel ka ba ngi pule menta kesngi. Dei ka Maria ko henmen ko para kabai kendu neng kong kabai neng kong yo Jisu hadin ba ulami pat. Te hakan kesngi ko henmen ko para to ke ngin pej atli ki jing bakrau jong ka Maria Magdalena kerpang bakadon hau Jisu. Kajing benengkong lene ka jajing benengkong baka Maria Magdalena kadon bat ka ai hau Jisu kadai kajing kabayai ne. Kajing kabayai ne. Balai ngaku aban shim bat ban ong baka Maria kadon kane kajing kabayai ne namar bangitip. Hadin ba yau Jisu la kem no nakak perget samani baro ki senran jungu ki pet yap ki herkrat namar bakiting ya ke jing yap. Omdei baki senran ke jungu, omdei baki apostol ki jong Jisu ki ting ya ki kim yo Jisu Henry ki Henry ka Maria pat ka kwa ban pan pau shai ya kane ka jing bayai ne jong ka Maria kabut yo Jisu. Ngiyoi hakapor basha sempat yo Jisu. Hakapor basha penrem yo Jisu hakijing yap. Baro gijing shashitom nadu ka klemat ka bau shakem hadu kalbari bau Jisu ukladno ka Maria Magdalena kadon rengkat. Den mata kadau ba ngaku aban ong yepi ko hanmen ko para ka Maria Magdalena kadon ka jingi ka bayaine ya o Jisu. Kane kadai ke bang mga mapi ngidai ban keli halade. Hatong ngidon na em kane kajing bayay ne yo Jisu. Ho nyate ba mga mapi ngidon kajing yo Jisu Henry hato kajing jong nga ba jong pi kayay ne na em. Kayay ne na em hau Jisu. Nga taray ba ngimnot banong ngimla banong mga don kata kajing bayay ne hau Jisu. Namar ba don ki kep hakaba nga yo amat kejing pang kejing shitom ya kejing kejing jinjar ngakan randin no ngaklen no yo Jisu ngaklen no banduai ngaklen no ban lebah kejing kejunga habadon kejing shatin jua kejing junga hajaka bangan nang penpau kata kejing junga yo Jisu hajaka bangan nang IT susu yela deu ngakan randin no ngapai no shakawai gelenti. Den mata kadau ngas ngoban ong bamanga mapi iwe pa iwe ko hanmen ko para ngim don kane kajing kabayai ne kum kajing baka Maria Magdalena kadon yau Jisu. Kane kadai ka bamanga mapi ngide ban bud nang kong ya kajing bat kajing jong ka Maria Magdalena. Yai ne ban yau Jisu walada pi yomat kajing shitam walada pi shem kajing jinjar ha kajing jong pi. Wat kuslai was ngau diau Henry nang penne nang pan scam nang pan roy ya kata kejing jung pi yau Jisu wat kan randin daleleiro kane kadai kejing ke badangkong kejing ke maar ka bangas ngau kabat kamakwa ban pan pau sapang kejing baka Maria Magdalena kadon hau Jisu kadai kejing bas ngau rit kejing bas ngau rit hakanogor kom Nilaban ong baka Maria kadon kane kejing bas ngurit yau Jisu hadin bau Jisu ulapau ya ka hadin ba ka Maria kalayu yau Jisu hakasen ke benengkong kam u Jisu uong ya kine kikintin haka Maria Magdalena kabangi yos ngeu naga gospel mementa kesngi wat kso yanga kane kedai keketin kabak u Jisu ong haka Maria wat kso yanga namar ngampal lekiu syakpa Henry ki let syaki para jonga banya tu yaki nga lekiu syakpa jonga baru pa jong pi ublei jonga baru ublei jong pi kane kadai ka kubor ka banengkong ka bau Jisu
uptha ya ka Maria Magdalena ban penbena perthei uang ya ka khile cha kisenran kijonga khile cha ki apostol kijonga ong ya ki ya ka bamenta nga ngampat le kiu yuk pa ho ya le mi pat re ngampat kiu ngampat le chok pa junga han re ngan sa le yetu ya ki kane ko han men ko para ka Maria klambu jingkli ya khmaru Jisu kalet bran sha kisenran sha ki apostol ban yetu bau Jisu la mi pat baru ong ya ki ba un salet kiu sha beneng un salet kiu shok pa hadin bamu un sekendu yaki barakhot hadin bamu un sadap le yaki kam ki baude ben le ha kane ke perthei lardei manga ma phi ko han men ko paraha ladangi don ha ka jaka jong kamaria ngi jin dlong oh balai mentam me phalej ban yetu yaki sanran ki jumi yaki apostol ki jumi kat kato gejing syashutom gejing jinjar ke ba me kendu ke ino ben ya me marwei kim sem ladon rengkat ban mi yo le se ladai manga ma phi gin jin dalong tang manga marwei badon rengkat ban me tang manga bo yai ne ke jing han rei ki kim don kata gejing e ka bas kem kata gejing e bo yai ne ya me yo le se manga ma phi ko han men ko para ni ong kum kine kitin yo Jisu han rei ka Maria Magdalena klem pen pau ki e ka dah ke jing sngoret ke jong ka pendem hak mat utrai kamare ban lej ai ke kubor babha hakisenran ba ngala yu i ngala kendu yo trai ba ulami pan kane ka ba u ayapi kane ka de kubor ka ba u yetu yapi ko han men ko para ka jing it ka ba krau ka ba kamaria ka don na ka banta ukan rat jong ka kane ka jing it ka ba manga mapi ngi de ru bandon Nila banong ko han men ko para kajing e jong ka Maria Magdalena bat kajing e kajunga kajung phi ka dei ban long kum kajing e ka ba u Paulus bakhut uang ha ka sithi ban kong chung usha ki Kristan ha koren ka bangilap ha ka lenong ka ba khat lai ka lenong ka ba khat lai de khot sau ter ka ba ong kum ni kajing e ka long ka ba yai sha satar kajing e ka long ka basbun kajing e kampi hun kajing i kam khlew kajing i kam le kraw kajing i kam ju le klemakor kam ju khwan lade kajing i kam khokhoi kajing i kam ang not kane kade kajing i kaba ngi dei bandon hau Jisu ko han men ko para den mata kadau ha kane kasngi kumba ka Maria Magdalena kelapan i niuksa yang apa de phi ko han men ko para chapang kata kajing e token ginang pan skam token ginang pan roy ya kata kajing e kajingi how Jisu jarjar sipor kabrep ki kmajung phi duai but it yelade ai bo Jisu un krosyan yangi ai bo Jisu un ai bor yangi banang pan skam banang pan roy banang don kata kajing e ke bayane bat kajing e ke bas ngoret ya kres En yoro yau Jesus Christ, junam la junam, amen. Tangin yang ngin pla la kajong kajingej. Ngangej. Aulay barun barbaro, Mutau kemeng berkendau, padahal Jesus Christ belum memulai semua. Rajihi yang berlawan nomor sembukut. Ya balakha na kamaria te soti ya bashala bain apo pintus pilatus lasana pnayu laya balate pliu laya skbiyab ha kasngi ke balai lami par ke biyab lakiu sabnang usam sakamano blai pa pram barbaro nang ta wan pat an bishar ke em ke biyab nang ei daw man sem bakhoy ha ka balang katolik bakhoy ha ka chung salok ke bakhoy ha ka chung ma ki pop ha ka chung mi pat ka do bar ha ka chung em bom jukut amen. lai spa and repusa.
Toduai ko para baga jingknya jenga bajung pi kan long bapediang hona kemadu belai kupa badan bor baro. Tutrain pedang jingknya nekti jongpi. Nak bentar sejura paduram keteng jung. Kecing to yengi berbalang bu jung baro kowe. To pediang ko trai ya ke jing trua kiba ngi wanra hakas ngi kan mau buram ya Maria Magdalena bakhoj. Kaba ya ke jing i bala IT load yak haka ukon bala khamar we jung me uba priang ha gajing isnei uba imat basanchar junam la junam amen utrai dan ringkat bat pi token to bila ki danut kong inang utrai blai jungi dasisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yeme ko kan rat ko pa bu khut ko blai badan bor bat bam jikut leng bau trai jungi Jesus Christ uban amar ka jing isnei ya ka jing long ba pop ki breu ulapan red yala di ba en kha yu na ka the sati da ka jing sha tom halor ga dipna ulapan la yangi na ka jing ya bom jikut ba da ka ba mi pa na ki bayap ulai hangi ya ka jing em bom jikut bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki khes em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi rwai ki jing rwai ro yame bat ngi pen bana klem sange Dasha malong bukot ko try ka thamay jong ka jing kuj baro namar ka tang ikirpat yame topan kuj pan kantang ya kine ki jing trua jungi dak ba pha yaman sim jung me kum kam jer halo jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ki jing sha sutom ula shim yukpu bat ka baingu yame ula ketia yu badal ai hala kisenran u ong toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yaku khuri bat kabaingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jungmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngei Katasin bagi bang yune uku bagi diragane kakuri ipen menaga jingyap jong mikutra tatadu
namar kata ngi ki bapen menta ya ka jing ya bar ka jing mi pa jungu ngi trwa hame ko try yok po jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar mlanyew ya ngi ki babet ban yang ka ma jung me bat ban sakri me da ka bas ngi red ngi kerpa dia me bangi ki ba yo benta ha ka met bat ka sna mo kres ngi long ki ba lapanitali ka we dawman sem ba khoj tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang ha satala ka perthei ba to panjana ya ka ha ka jing e rangkat bada Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki henmen ki parashin rang bad kantei ki baliothia da ka bakrmen ya ka jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jungme to padiang ya ki sha ka jing sha ka khma jungme to isnei yang i baro ngi karpa de me barangkat bad kamaria the sati ba khoj ka kmi jong ublei ujesa ba khoj ukorem jongka ki apostol ba khoj bad baro kru khoj ki balapen sngub ha ya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing im bom jukut bad benginiro bad pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing yalong ko we jong men sim ba khoj baro ka borom bad ge jing yaro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi dektin blai ngi nod banong kok pa jungi wahab neng kelong ba khoj kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka thindeu kum ba hab neng to ai ngi mata ka chambam jungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi kerengkang jungi kumbang ro ki ma bi bless new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pen shoy hanre da palai yangi na ka bas new to pen la yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spun jong me ta jing suk jing san ya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kramen ba khoj bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka songe ka long khima ka songe ka bor ka rom sunam na sunam Kotra Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jang ai phi wat pe ya ki pop jungi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing spoon jong me ta ya ka ya ka jing suk bad ka jing tali ka we kat kum ka mon jong me ma me uben bad basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad phi rengkat bat phi tong ini terwa ya ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bad phi hak mi kun lang brod jong blai hak mi bakit no gi pop jong ka perthei sukito ya gi balakhot sha ka jing khawai jong u kun lang brod o kan rat kan song hok man ro ma pok ka yeng chunga an rai shuang kan dik chen kan man sem chunga kan sakia hi kamat bat kas namo Chris kan ri bat kan ilam ingi sha ka jing em bom jukut amen
dong ini aduai. Doai ba kajing yo pedang ba kentang. Ya kajing maya jong me kotrai kan pendap hangi ya kata kajing ej bayai ne. Da kaba Kamaria Magdalena ba khoj kalasno klem sange hau kres ukonra jongka. Ubayem bat basensyar junom la junom. Utrai don rain card bat pi. Ublay badan borbaro unkur kuya pi. Ukpa badukun badoman sem bakut. Amen. Tolisuk ij bat syukri utrai da gajengnya ij jung pi markeliang. Sao spa sao po. Kaburam hakpa berkuno mensim bukut. Kumbang long mamlikok. Jumitang berabot. Nam lan senam. Amen. Eniro yutrai Yesus Kristus. Nam lan senam. Amen.